Halo perlok mentang apa ban pen I syafi ban batai sepang une u pius mes smensis kumno ba ngantung bat na ka ai ka jaka ba ngio bat hau bna iu ba upo ya une u sentiu pius mixmensis ngila ban syam habaro ki jaka hapo jong ka west ka sihil ngi kam syam kan rei kum ya une u jet sentiu bat une u sentiu ka jingjrong jong une u sentiu ka long nadu nriu unshi hadu nyau put ka jingjrong jong une u sentiu bat ya ka jingpu jong une u sentiu ka long ha u benai Oktober, November, Desember bat kidon hateng ki bangilap ba upu ru ha u benai Januari bat benai Februari bat ya une u sentiu ha bangio I bat ngilap ba udon don tang iwei bat ar nri udon shibun long shigrup ba uyadon lang ha ka jaka ka ba udai bandon kumta ngi kloi bha ban syam ya une u jai sentiu ha bangi wat ya u te kumta perlok klam dapan slam ha kene kapor ka ba menta ngakwa ban batai no syapi syapang kumno bangan tung ya une u sentiu ha kene kapor ka ba menta kenang ba piru pin yo pek no ya kene ka video kaban sa pen I syapang kumno bangan tung ya une u sentiu mentangan sedang no bantung ya une u sentiu ningkong ngan ket shwa ya kini kithet kenang ba kithet ki bathamai ken sanang mi andang ngala thung ya une u sentiu te menta ningkong ngan thep ya kane ka khandeu ka bangala khle lang ka khandeu uskop mat ka snapding kum tangan thep ha kane ka plastik ya kane ka khandeu bat andang ngala thep ya kane ka khandeu ha ka plastik kum ta ngan sim no ya une u sentiu bat ngan thung ru ya une u sentiu ha kane ka plastik ka bangala pen kre bangan thung bat ondang ala dep thung ya une u sentiu ha karkom ka badai bangan thung ya u kumta ngan sa ai ondang ala dep ban ai ya une u sentiu kumta ngan sabu ha ka jaka ka bangadai ban bu na ka banta ban itanat kibriu ki ba wan ban pek ya ka lengka sentiu jonga bat khnang ba kan pensuk yakin nong trei bat yanga ubat trei ladang ibu ha ka jaka ka ba biang bangidon kam ban bu ya une u sentiu kumta kene kapor ngala de bantung ya u kumba pisat page na kue kapor kene ka video jonga langba ke jingkersan ka jong pi da ka ba pin share like or subscribe ya kane ka channel jonga dengan ong ya pi perlok kublai shibun